Ka jing pengam yaki blai Durga ha ka arp sau terik risau. Ka badai ka sengi bakhadu jong kale niam Durga puja kalalong ka baya iba ya renti ha keleng ka jela. Kani ka jing le niam la pendap ha jawai nar tiang dauki bat na East Jaintia Hills District la pengam yaki blai hajal ya ki bawan na klik riat bat la rembai ha umpleng bat ha ki karkhana deu bilat. Hanong bak jawai ya kali niam la penyai da kasar bajanin Durga Puja Komiti ha ka baya kali niam le rukom la pendap ha Shiv Mandir ka badon hayau musyang jawai. Ha ka no phai sngi ki pai ringai ka niam Hindu ke layami pai ba da ka ba penkit ya ka blai ha ka kali ban le bread ya ka blai Durga hawa. Ha ka ji senran lang ki long kemi bat ki khana ki bala shat lenter lenti na du na Shiv Mandir hadu banda poi hawa mentudu ka badon ha pok kelem ka bala senran lang ru da ki bor penyai distrik. Hadin bala pengam ya ka blai late ya ka da utlai khnang bansuk penkhoj bat banyada bat pendek pensa ya ka jingkhoj jing suba jongkawa. Kat ba hanar tiang ya kale niam puja la sedang na mandir ha ka ba upandit uoni Maskut Desmuk ulara marwe ya ka blai Durga ka balashna ha ka dor jong ka pasyorkai na du na mandir syadu wa mentang ha ka jing senran jong udoloi ki pator ki lingdo bat kat to kat ningut ki ringwei Hindu lai no na ki kentai. Ha kani ka sengi la pendap ru ya kali niam syat masti da udoloi ka elaka nartiang usalong la mare rengkar bat ki pator bat ki lingdo jong ka elaka. Ha syua ban pengam ya ka blai Durga kala dan syua ka jingle niam harut ka tekawa. Kabala kinya da wei ublang kensai bat hadin kata la pelai saya ka paru. Ka jingle niam puja hanartiang kalong ka bia ibe ya renti klem kano ka jing perwet penthot. Let's run.